Meghalaya Pradesh Congress Committee lani ke MPCC haka khatwe trik unailar kalakhot ya Voice of the People's Party lani ke VPP ban trilang bat bankan persya ikam thombor jong ke BJP ki bedang ye beteng persya ik Kristan kirit pat pat ya kiriti dustur hapo keri India kakerwa na ke MPCC kalau ong haka bakut namar ke Kongres bat ke VPP ki kam baki yang na ke benta ke hok jong pai ba kumta ngi khot ngubha ya ke VPP bakan ye trilang bat ngi ban kran klam kono ke cing artatien persya ikam thombor jong ke BJP ki bedang ye beteng persya ik Kristan kirit pat bat ya kiriti dustur hapo jong keri India Inong song kami Meghalaya kim dei setia ban ngat haga cingsha ban ben hendrai ki dei ban yang ya terli halor knong rim ke baskem bat ban yada ya knong rim jong ka sensyar pai ba kari ke chungi ka parti kalkan tajru ya ke cing kentho unong ai ktien jong ka VPP kata oba bat skem marbo ya ka seng kum ki suri kup sni lang brot ta ka bakadau ba ke cing ki bahapo bagi cinglong bai la persya ki de ki benta jong man la ki seng san perthai kala ka dauru halor ka cingsem jong ka VPP hala ka jong ka sem kuntup ka cingsya sospon ya uba adal bat nong rum lembat ki nong kersan ki jong ka VPP ya la deru kalamat ya la ka jong ka cingki win bat kham tam ka cingsya sospon ya uba adal bat nong rum lembat ki nong kersan ki jong tang hapo ka sisnem hadien ka cingsya chet ka jong kum unong mi khmat kum kini ki cingche kem dei ki bapla ha kono ka sang kilong ka cing pen pau ya ka cinglong ba cheliu jong ka sang san perthai ha ka sensyar pai ba ong ka Kongres ka kerwo khubor na ka sang Kongres ba bat skam marbo ula kan tho ru ba ka liang persya kamkut ha ka cinge kren tang hapo ka yeng dorbar bat ba ka VPP kala penlong ru ya ka cing pensyai sabar jong ka yeng dorbar kani kalong kalanti ka badai hendrai kam dei ka bathamai ka Kongres kala le ya kani mentala buon pautli kisnem bat dang shen bat ka bakong san lang ba ka cing pensyai jong urahul kan hi holal kam la thok jong ka BJP nak banta ban yo buon ka cing kan tho ya ka election commission bat ka cing pentrot bor ya ka wei pakawei kala cinyada jong kariti sensyar kabayada ya kari kecengi kakerwo kalau ong syuru bakane kamdei setia ka politik paman kesni rai kadai ka cingyele nak banta ka cingim jong ka sensyar pai ba jong kari India ka cingyele ban le ne ban yap ban penne ya ka cinglong bacanai jong ki election ka cengi ya ka cingle lu jong ki tanat rekam cengi bat ya ka cinglong babon chat jong ki chat penri bat ki korsor hala kari kecengi kini kam tombor kile dei ban penki ya ka wei pakawei ka cingsngo san perthai hakari handrai na ka wei ka seng ka bakam ba ka yeng na ka menta opai ba ngili sngo tak kindat ka bakodor ka ba persya ya ka ne ka cingsha tombor ya ki nong rim jong ka cingsen sha pai ba ka cengi ka cing ngap jar kum ka ne ka por kam dei ka cingnong dan ka dei ka cingi no ka seng Kongres kalau ia ke cingmi jong ba Roni Vilndo kum kalat bantai pat da ki nengelam ki bathamai ka cing semkhia ka bathamai ba ka cing perkhat ka bakham khlain halor ka bha kamet jong ki nong song sinong bat hang ni ka mi ka cingkeli la ka VPP ka tre ne ban ye tre lang bat ka Kongres halor ki kam thombor jong ka BJP hapo jong kari India kam tam ye ki pai Kristan jong kari